Ïa ka National Council of Educational Research and Training, NCERT, ka la pynkhreh ban pynsdang ïa ki kot jong ka ha ki skul jong ka jylla. Ha kaba pyntip ïa ka rai jong ka sorkar, u Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma, hynnin ka sngi u la ong ba dang shen u la ïakynduh bad u shongknor jong ka Central Board of Secondary Education ha nongbah Delhi, bad u la ïathuh ba ka jylla ka la kyrpad ïa ka CBSE ban kyrshan ïa ka tnat pule puthi ban pynithuh ïa ki kot NCERT ha ki skul kiba don ha kylleng jong ka jylla Meghalaya. We met the chairperson of the CBSE in Delhi and along with his officers. And like suppose each state is going to, what you call, use the NCERT textbook in customization of our state level, then in the CBSE pattern marking, in the evaluation and the teaching scheme, the CBSE officers will assist us, and they are promised they will be giving us some training with the best faculties of the country.